Kublai pi baro akan ke video ngakwa ban itu AP ba ya ka tarik ba khatduh ban pyndap ya ka application form jong ka MTET ke balik online lara syaka khatnyo tarik ubnai April hajar arpon rio bat ka di mentahi ubnai tika daw ka banga record ke video ka long ban pen EP ba ya kata ka banga keren ka dei ha ka portal hi ki aya ka message dan ka notification tipi peit ka ba pop up ka screen tinggal apan he no hang ni na kapenta ka jong pi ba pin yo I khamba kadai khat nyo tarik ubnai April hajar arpon rio nang tadi ban pyndap ka form ngala dep sina ka video ha shuwa jong kane ti pila ban klik ka card hajrong ka bangal ai lani pi type ya po YouTube ru pilap hi mat kumjuh ru haba pi pyndap ya ka form pi dan kamban pyndap ya UDISE Code ha ka form ka bathamai nangta nakabanta jong ka professional qualifications kini ki jingdonkam hangni namar ha ka video ka bala adap ngam syam lala ban pen iya kini ki jingdonkam ti hadien pade nga sa show screenshot no ban pen iya pi nakabanta jong pi ki bampat tip mat kumjuh ru nakabanta jong kawei ki bampat tip ya ki kiba donkam ban pyndap ha ka to form nang ta ban tip khamba pi late syaka to video ko bangala asna shuwa kublai sibun